Ka sarkar jalan Indonesia kemat kanyale ban penklanya karab klem aidawai kenang bakan long ke jingarap iki nongrap ban penya iyo iki marap ontang hapo ka jala hera syabar ka jala berwat saduk kiri jong ka perthai ya kanyale itu da kakong ampar lengdo menteri katnat karab karyang jong ka sarkar jala habakran syakila patai kubor haka sithok ding New Delhi kakong ampar lengdo kalwan poi hanong ba Delhi ban sakhi dalade kata masa sotrun kebala sedang nadu ka shipau tarik tau benai kane kata masa sotrun kebasan sengilanter kebala sedang nadu ka shipau tarik tau benai bat kaban penkut aka kasau tarik tahi benai lapenya dia katnat horticulture jong ka sarkar jala dilihat ina New Delhi kabade shibenta banirap ban kentiu susu ya kinong rep napo ka jala kakong ampar lengdo kalpan pau ka jingsung kemen bakum katnat karep karyang jong ka jala kalio biang ban penpau perthai usotrun hangne hanong ba Delhi ka menteri kali turu baka sarkar kala pele jengmut ban yate bagi company ki bahe ban penia iyo usotrun kala pentibru baka sarkar kan mang tengka haman laki distrik banirap kinong rep ki bekendu ikino kino kijinge kuma bapur ki marap nalor kiwe hakne ke jukasni nakleng ka menteri kala yoru bani kendu ikinong rep kinong sengkam sengjam bani kinong khayi kibadi kimarba mardi makasih mo ti ngatarai pi layu iba mencem snem ngila persyang ya kenika jing persyang na kaliang jong ka sarkar banyarap ya ki kinong rep kiba rep kamtam lele ya usotrun ti kani kadai sasisin ni wan biang sa kani kajaka ka bakiong kadalihat kadai kani ka yo ka baki jela baro kiyo jakalut pindayo i piyat sodong jong kani ka yo ki states baro kiyo iwe jaka banwan hangni ban showcase lani ban de ban pati perkai ya kata ka jingdon jong kita ki jingmi ki baper na ka jela ka jongi Desa Shisin mentau snem daka jingkemen ngiwan banwan lam ya kini kinong rep ndai tang yi kinong rep ngiwan lam ru ya ki farmer producer groups ngiwan lam no kita ki entrepreneurs bakin wan ya de ya thet ya ki mar ki mata ki jongki kamtam lele hakabaya dei bat usotrun ti ngayo sngo ba sa Shisin biang kadon kata kajing risa jong kinong chong snong kanong ba jong keri India banyo i ba sa Shisin kiyo kalat kakabu manwan syakine kijaka banyo mat yo usok trun ubabang tam hakani keri bat nga kum ka menteri ka bapet ya kajing bah kamyat nakabenta kinong rem nga kamen palat ba kani sa Shisin kalawan urlong hangni ngimdei tang ba ngiwande ya usotrun ni package ru ya kisur nong ruai ki khon jongi kidon kasap kapong kabakerpang ha kajing bha jong kasur ka jong ki bat kajing la ka jong ki bantem ya ki jing tem man penmi sur ki baper ti hangni ngile lang ru ya kata bat ngilapen ailat ya kinong ruai ki baper la ki ruai ya ki jing ruai ki ba long western ne ki jing ruai ki badai ki jing ruai nilla ki jongi ailat iki bakin wan hakane ke jeka ti hang ni kadon sakata ka company bahe bha ka ba pauna ha ka perthai brokoi ka safal ti hang ni rupi yo i ba ka safal kala shim ya usotrun jongi ban de haki outlets ki jongki kita ki dukan ki jongki ki badon satlak keri India bat pun ki caka ki badon syari pareng ru te kani kacing ya trai rengkat bat kum kini ki company ru kan ya rap shibon yu i mencem snem ni yira ya kini ki nira yu so tron jongi shado Dubai akalulu mall entah kalawan sa kasapal menta lele ke department jongi ka pelik por shibun bat ka ai kamang tengkaru ke ba biang ban research bat ban pet hakanu de kadur ka bangila bande ya usok trun ujongi Shisin bangiyo ya ka formula nam tau usok trun video i hang tei so pitch ru ide hang ni ki hang tei usok phan ru ki ade hang ni te ngin nang penklan susu ya kani ka food processing ka jongi ngidang menta pelet jengmut ban pet
kino kita ki company ki bahe badon ha ka pertai ki bala ban wan ban ya tray rengkat lang bat ngi namar bang ngi sngaw ba ladang ngila ban penrekhyang yo ne usok trun ban pa pat yo u syaki companies ki baper ki companies ki ba shna ya u cake ki companies ki ba shna ya ki biscuit ki company ba shna ya ki ice cream ki company ba shna ya ka bam khulung bat kumta ter te ngin persyang menta bat ka sarkar hi nakapor syakapor kalanang penkiu ya ka jing penla ban ai jing yarap ya ki nongrep bathung sotrun ban yarap ya ki ban invest bah bro sikatu ka judan kata ka jing wan jong kini ki nong thiet ki bala buk lupa ya ka wei ka kper da ki lom da ki pawai kar kabagan booking bakiong menta at least ki farmers jongi kitip seno banlen ngin penklan ya ka marketing board ngin ra ya ka marketing board ki districts ngin bo ya ka mang pisah ki districts ru man pej bagini ki nongrep ki jongi habadon kanu kajing yardor ne kajing kiudor jong uno ujing mi hapo ki pe joki kinum hab ban shu detat ya ki mar joki sha kini ki nong wan thit lupa ti ngaso tho ba pikwa ya ka result ka ba kloy pikwa ban yu baro unong rep unong ngar wa kwa mentang rei to yaisha ka sarkar kadang don hapdeng ka jing penkre jong kata ka jing puli ka bajeliu banyarap gini ki farmers ki jongi bat nyaj kumbangile ya ki nong rep sensar sauklur nilamang ki bat nakatu ka sauklur ngilala banyarap yaki hakapor bakahyar ka doru sensar nginle ru yaki wei ki jigmi na po ki per ki jongi bat kibupon ki schemes POE bakani ka sarkar kanle mentalele boong yapi ngidang perkhat ikata ka community public private partnership ban kawai na kita ki company bahe ha hapo Karnataka banyarap yangi kumno ban supo ya ka jing chalan jong u no uso ne ujur ubami ne kikper ki jongi hakataka mentaban proses ki kita ki frozen fruit processing units ngilaya tray bat ki menta kasapal kan sawan sa state jongi hakakat santarik ngin sign ya ka MOU bat ngin yarap susu yakini ki nongrep kasafal kala ongru baka numpet tang yu pineapple kan persyang ban increase ki other products ru te kini kita pi kiba yarap ingi ban yarap ya u nongrep ban teng ki nongrep ki du cingkermen ngasu ong ki wan du cingkermen kali na kini kiba lala bandi ya ki mar ki bata ki bon bah ka potential la ka state ki jongi tangkawai ngi kum ka sarkar ni haban pej manang ni syakmat lele ngi pendunaya kajing pendon kam jong ki dawai iban penyap ya kayo jong nong rep ha ka national bat ka international market tang la pendon kam palat ya utaw inorganic materials ha kapor ba pitong ya kiso kipai gijur ki jep ki jong pi pinumla syu bandi namarngi mentang ikwa bantikai ki nong rep menta kelet pai syakata karukom rep jong imatemen ipatemen jofi hakabaki klem kondon kam dawai re ndrei uso ujur bami nakikiper ki jong ki ulong ubabyang bha bat ubalong bantay ya kamen Ma'am, apa di Iwan, bat kenal ton tayo soal orang manager bat mencem snem kajing wan lam ya u so nyam tra kalong kumba mencem snem ngam don syu ya ketuga data tama mentau snem kat waiton mencem snem oi ngi klempat yo jengken
Kenray ko mga ong ya pi ni menta nang ni syakmat ni kwa pan penmi lah kumno si hajar metric ton te. Na kinong rep ki jongi. Ban pet pada ban proses ki lala ka jong. Don kabangin sna juice, don utau sotrun uba ngin hapan sna ban grind, don ubangin sna ngin I frozen lala karukom don basu slice don bangi mo lala karukom. Iki ayub kinong rep nek bon sin muta Kanungot kinong rep ki bawat. kan Sa siya may gitu details lagi ni. Namar kini